Peit bhur te baroh ha u prah. Te kine ki long kumno? Kine te kiba nang tang ban shon kti. Nangta saiñ ruh kim nang, shon bun kiba shon kti. Bad ki bym ju leit skul. Bad ki dei tang ki nongrep ha kyllai khlaw. Ki bym tip ïa kane ka surok, ki bym tip ïa kata ka skul, ki bym tip ïa kata ka hospital dawai, ki bym tip ïa kaei kaei ruh kim tip, hynrei beit tang ka rep ka riang. Nangta ynda wan phai thep beit ha u prah. Baroh kiba jubab ïa nga ki ong ka jingïakhun hangne te ka long beit hapdeng u paidbah bad ki paidbhur. Ta nga la long ngoh nga. Yn ïakhun paidbah bad ki paidbhur. Nga la long ngoh, nga ong ka mut kumno kata. Paidbah u nangno, paidbhur kumno. Ha u batai lem. Ïa ki paidbah ka mut kine ki briew kiba la shemphang ïa ka roi ka par jong ka sorkar, ïa ka roi ka par jong kane ka jingsynshar kaba mynta. Bad ka la long ka jingkyrkhu ïa ka shnong ïa ka thaw, khamtam ki lynti ki syngkien, ki jaka pule, kine ki hospital, kine ki peit lut ïa ki jingdonkam u paidbah. Kata ka mut ka jingkwah jong ngi paidbah ka mut ngi kyrshan tyngeh ïa ka sorkar. Kata ka mut nga ong ka sorkar phi mut thew ïano. Ka district council ne namar ka sorkar district council ka don. Nga ong em ngi te ha baroh. Nga ong ta phi khot ïa lade kum kino, ngi dei ki paidbah. Baroh ngi dei ki paidbah. Nga ong ta ki paidbhur, paidbhur te baroh ha u prah. Ta kine ki long kumno? Kine te kiba nang tang ban shon kti. Nangta saiñ ruh kim nang, shon bun kiba shon kti. Bad ki bym ju leit skul. Bad ki dei tang ki nongrep ha kyllai khlaw. Ki bym tip ïa kane ka surok, ki bym tip ïa kata ka skul, ki bym tip ïa kata ka hospital dawai, ki bym tip ïa kaei kaei ruh kim tip, hynrei beit tang ka rep ka riang. Nangta ynda wan phai thep beit ha u prah. Te nga ong ta bun mano, bun paidbhur ne bun paidbah? Ïa tip stet ym dei kheiñ shuwa ma ban ong shuh tam mano te ma. Lait kseh bad marngar te parab ba ïakhun hapdeng u paidbah bad u paidbhur. Kane ka subject thymmai nga ïoh, la katta nga la kren ha YouTube. La katta nga la shang kylleng sawdong ha kane ka West Khasi Hills, South West, Eastern West. Nga la shang ngam pat ïoh kum kane ka khubor ba ka jingïakhun kan long hapdeng paidbah bad u paidbhur. Dei tang ha ka lait kseh bad ka marngar. Polling station kiba heh. Te kane sa ïa peit. Te namar ba kine ki paidbhur, lada phin kylli jingkylli ruh kim treh jubab, ki phet. Ki ong, ngi kan re ngi. Baran kim treh jubab. La kine ki paidbah pat de ki jubab beit. Ngi te ki da khot, ei bah, ale, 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 ngi phi dei u ba la mih ha ki YouTube ngi te. Ngi kyrshan beit ïa baroh, kata te da shai kdar. Kren beit openly, bad paidbah ruh kiba long kumta. Nga imat kine ki paidbhur te. Kine pat de da ïa kren ruh, da ïa kren bha ka noh noh ruh tang shu la poi ka la ha kata ka phang shaphang ka election lir ki phet. Khlem ïoh jaka kine te.